Ketenat Urban Affairs hakajingelam jong Menteri Ketenat Urban Affairs kakong Amprin Lingdo haringkat kajingedon lang ke MLA na ke North Shillong Constituency kakong Roshan Waziri bat UMLA jong ke West Shillong Constituency ba Paul Lingdo khanyo trik nailar kilalet benjurep yaki jaka ki bacabok tamapo kani kenong ba bat sedang nado nambat peran stanjip kabaha pokok kolapati garikana bat kajakayeng jong ki kali nariboy haduk lumding jiri uba pola bayi keren bikilat patai kubor radian belawai ke jingelang pani keren halor ke jingsyam na ke jingwan jurep uloong ke jing pelong ye ke inspection ke deh halor ke jing bombiang jong kerkom trekam ni kitenat parki agency paper pe jong sorka jela padru panah kaliang jong ke hima miliam uba pola itu pakani ke jingwan jurep kala pelong bentano ya ke task force committee na ke bentaban penbait no ya baro ke jing ban pun ko yakini ki jaka kani ke inspection mendara step kalong halor ke jing nang hiar ke jing nang dor jong ke service jong buon kini ki department ko ma kabai de ba mbam umdi nanta ki surak ki lenti ki singkin ki paipum bat ni ba kadon ka lack of coordination ke jimba mitrelang jong ki department ba per ki agency ba per ke kajing tumuhi kalong ba kini borok ki agencies nado kum kenuksa ke himah jong si melim kamdan ke jingkit kri bat ke jingya trilang bat kini ke department dia bat ngi ba namar jong ke ni jing pamdan ke ni coordination ke jingya trilang ke sor ke jongi kelanang biar arsut di babun kiliang tinggal khat ye ke ni ke jinglang bat nila identify ya katu kat ni ki kam ba khmat du ki priority areas ki bangi dei ban attend buat ki bangi dei ban le ai no buat ke halor jong ke ni ke jingya keren kejungi nilala ban identify la kumno nriu nyutli ki kam ki ba khmat du ki bade ban le no bat lor som kata ngilam jur bahkan don daka task force ya ka ba la menjur pan ngan shifti manga kumu chairman jogane ka task force but officer in charge bade na kaliang jong ka office jong DC ba balang ADM one of member secretary but borok ki dor wasnong jong gane ka than ke jongi ki long ka benta jong gane ka task force de ka jing temu hi kalong ba kanong kut tang ha ka jing ya lek back ka inspection and re kham tam ba kan dan ru ka action plan ka ba kani kan long ka ki kam ki bangin pendap kum ngong mene san ru teli ka ba khmat du ye ki bangin diben pendap mentagas nem de bat hadin ke tu bedeng nang review ki ai de ki jing duna ki ai de ki jing ko ki jing bambyang kiba ki ya kedua kiba sot ya kejing gedungki pat halor jong katapat kan ka task force kan suggest mang ladon lang ru ki department baper bakin pentrekam ke action ke baki department kinshim halor jong kan ka jing kat ki baki ini ki dorbasnong kinang laban identify na kapor keba khmat do hi kakam kalau gani ke bede bat kajing jelai jong aga jabo kajing pat jong ki pipe ki limti singkin kajing khapnya jong ki surok kini kilong ki khmat do kiba gani ke task force kan shifti